Ha kane ka video menta ka singan bataya pi shapang ka wei ka kena kun swet ka bashampap bah bat ka bakerteng ka joli ka badang arpois nam karta ka joli hadu ba kalatip briu kamsham la itu ya kikmi ki kepala jong bat kamsham la tip mano balakha ya kasha ka perthai naba watang ha ki jing po sniru kamsham la yo I ka joli kala shu im bat shu sa la kum ka nong krong bat kala poi ban sa ha ka wei ka ying trap ka barit bah bat ka bakinja Handrai hapdeng kata ka jing so kenja bat jing so long marwe jongka ha ka wei ka sngi kalai kendu ya ka wei ka briu ka pakerteng ka Angela bat kala shong lasa bat ka Angela ha kata ka por ka joli kala tharai ba ka Angela ka dei ka kemi trai jongka Handrai ka Angela kala dei penban ka briu ka basniu bat ka bom jukwa hiru ban le jan bat ban le it ya ka bat watla ka joli kamsham la yo jing it na ka Angela kamsham la poi perkhat bat ba ha ka wei ka sngi ka Angela Kalapan mong ya ka tang namar ka pisa kalapan bori ya ka joli bakan di ya la ka jong kamet bat ka kwaru ba ka jing im jong ka kan jan bat kat badang yat kisi kipor haba ka joli kala dap khat prasnam ka Angela kala nang sneu khampalat ban ya ka ba menshwa bat ha ka we ka mit ka joli kala yo sngo ba ka Angela ka ya kran phun Handrai watla kala yo sngo shapang ki jing ya kran jong ka Angela kamsham la mudur pat ba ka Angela kala plan sneu bat kala yo sngo biang ba ka Angela ka ong ba ka dei ka khna ka bale khoj bat ka ba bha briu bha ka badang biang pura ka karta bat kan salebet kat ba phi ong Handrai khaddu ka joli kala yo sngo ba ka Angela ka ong ba phi dei ban siu cash bet na ka banta shimin mars ni yo sngo ya kata ka joli kala shepting bat khenyu na ba kala sung sharkhei ba ban yo sngo ya ka jinge kran jong ka Angela ka joli ha kata ka met kam song thu song thau shu bat ki jing mut jing perkhat jong ka baro kila kala kan san na balati kena ba kata ka jing ekran kan David Chapang jong ka bat nadu kata ka khalimat ka joli kala sngo kumba ka donut jong ka shibenta kala kedia bat kum la shai ka Angela kala shupai sa ki khmat ha ka joli bat kala ong ruha ka ba menta phim long shu ka khna ret na ba phila don khat pras nam karta menta kala dei ka por ye phi ban yarap lam bat ban pen mi pisa la ong ka Angela Handrai ha kata ka por ka Angela kala peiru da ki khmat bahe bat klem idon jingsin eilam yaka hadin kata kala pha ya ka joli bakan le make up bat bakan phong da ki jan ki ban pen itanan khnang ban long ka jing pen khre na ka banta jong no re jong no anda ka joli kala da ban riam tip top ka Angela kala yalam yaka sha ka wei ka ying ka bahe ba bat hang ta la don wei briu balap lupa yaka maria poi ta briu la remunya ka bat peidru na kli ha ka jan haba ka juli kala iya kata kala dapta ka jing shifting bat khenyu apo mensim kumta kala kwa saban phetno Handrai she kan lek na ba kamsham lai thu ya no ru hangne ha perthai kumta kala don ru ka jing perkhat haka ba ha to ki kin thai baro ki shai im ha kane kalenti na ba ka jing sosi ka jing ting bat ka jing samchar ki pentikna kumta ka juli kala sange no banbu jing kali ha taw brio bat kala pen kutno ya kita ki jing perkhat da ka babu jing kali halade hato kadai ka nemo kata ka jing im tangmar kum tahi ka Angela ru kala leino bat kala ino ya ka joli marwei tang bat utaw briu na marba kala dep shim pisa markum taw briu la bat trai ya ki kti jong ka joli bat ula ya ro ya ki jing ba briu jong ka Handrai kata ka jing le jong u kala pen kende dik dik ya ka mensim jong ka na marba kala shepting palat kum ta ka joli kala karpat yaw taw briu ba un so bha ban ai kam ya ka bakan pen khoj ya ka ying ka sem jong u om da ka bale kumne Handrai taw briu wala ka juli kala karpat bat kala ong ru sngu bahabu rom lam ya ka long ren yang bat ka mat ka phat jong ka na ba kam sham la de ka briu ka balong kumta Handrai taw briu sham la pen sngap bat lo ong pen ban ba kwa tang ya ka mat jong ka om ya ki kentin ne ka men sim kumta ula penon kam ya ka na ba ula dep siu ya ka Angela bat hadin ba ula dep ban penon kam ya ka ula pej ben bat pej po pan ban ya ka la kum ka jing thau bom don jing im kum ta makaru kalo ang bau ta sham la dei briu ula dei pan ban urakot na bau la le ya ka la kum katiar ka jing sosi bat pai donut jong ka joli om dei shu ka bakai na batang namar ka pisa ka jaya ka hadu kat ni hatom don jing balamo da kumwei pat bat kine ki ek baro ki bawan jaha ka jing im jong ka kadai tang namar ba ka to ka kanthai ka bakarteng ka Angela kamut ba kadai ka kemi jong ka ba kala it bat shanya ya kala ka long kumno ru Handrai kala pha pan ban ya ka juli sha ka ne ka jaka bat ka bala pendu ya ka jing shanya bat ka jing phos new ha ka jing em jong ka
hadu ba ka Juli kalas ngau bakam syam la long shu ka babidor ban yo ya ka jing ian bat kalas nguru ba onam dan shu mano ru uban tre ya ka na ba kala dab ban sha panjat ka mensim jengka ka thang bat kalas ngau po dor ya lade hadu kata na ba kam tip shu sha ei ba kala we jongka kan poi kumta ka Juli kala ong ba ka Angela ka klem pen mong ya ka tang shisin Henry kala penduru ya ka jinglong kena jongka bat ya kala we jongka bat hadin ba ka Angela kala wan biang kala terwa pisa ya ka Juli da ka boang ru shim kane Henry ka Juli kala kentat ya kata ka pisa na ba kata ka pisa kam syam lala ban pen thamai pat ya ka long renyang ka bala jot jongka kumta kala shuyam bat linyar kum ka kena na ba ka smuthu ba ka ne ka jingja kadang dai tang ka jing stang bat ka aida ka banja pat la shai andala poi shaying baro shimit ka Juli kala shuyam hadu ba ka met ka phat jongka baro kala kem telan bat nadu ka ne ka sngi ka Juli kala stang ban isi wat yala deru bat ha ka sngi babut ru ka Angela kala hukum biang kumju ya ka Juli bat kat badang mi ki sngi kumta shi kumta ka hukum ya ka Juli bakan lek na we brew shaw we pan kumta ka Juli ka imman la ka sngi tang da kijing pai donon na ba kam syam la kwa ban le kumya kita kijat kam Henry ka Angela ka bakala khen kum ka kami kala penan kam ya ka kat bakamon tang bakan yo pisa ka Juli kam so thu shu kumno bakan le kala sngo ba ka jing im jongka ka long tang kamen na ba ki brew kila shu penan kam bat tang dep kila ino ya ka hato la thau khnang ya ka kenthai tang na ka benta kamen ba ki brew kin penan kam ya ka hadin kin ino kala kren marwei halamen sim ka Juli kala rai hapo bakan yang scam Henry kala angpat ba suki ka jing susi hi kan sapen yap ya ka bat ha kata ka sngi lawan sa wei pat ubrew ha kata ka ying bat ula ai pisa ya ka Angela mar senyo pisa kala lekno bat kala ino ya ka Juli marwei Henry tau brew la pe ya ka Angela da ka jing jamnot bat ka jing dan buram hadin katau la yalam ya ka Juli sha ka wei pat ka kamra Henry ka Juli kala sonir bos bahan na marba kala shepting bat ka danru ka jing sole ranyo u ban yat kum kane ka kam haba kila ya pet iwe utau brew la ong ya ka Juli ba ka long shisha ka kenthai ka bawah brew Henry ka Juli kala ong da ka bangu artat ka kli syapo sngo bahawat perkhat ya ka bakan long kum ki wei pat ki kenthai kala ong u na ba kam syam la long ka bawah brew bat kala sngo jabo palat ya la de Henry wala kata kala ong ba ka kwa ban im rengkat ka akor ka buram bat de ha kata ka sngi ka Juli kala plas nan hau tau brew ba kam kwa ban im kum kane ka jing im na ba kam syam la de ka jing jit jongka Henry de na ka jing sha pen bor namar bakam syam lala ban yirap ya ka Angela kumta ka Angela kala pen bor ya ka bakan im kumne kala ong bakam so tanat shisha bakan im kane ka jing im na ba kala pen thli ya ka jing sngo bat pen pat ya ka men sim hapo Henry om dan mano ru bas ngap lam ya kata kala ya thu hau tau brew utau brew mars nyo sngo ya ka jing ya thu jongka ula yang suki jai da ka jing sngo lengo bat ula shupai ya ka bat ino ya kita ki jing thmu jong u hadin ba ka Juli kala dep ban ya thulut baro shphang ka jing im jongka utau brew la pet biang ya ka da ki dur khmat ba sosi bat ong ru ba sngo thu ya ki jing jongka bat ya ki jing bom la ya rap jongka ya ka Angela ula kular bo unum penmong ya ka namar bau yo ya ka brew ka badan hapo jongka ula ong kumta ka Juli kala ong badeha kata ka sngi kasin ka baningkong ba ki ek baro kila kala hapo jongka na baladon ubrew ubayu ya ka jinglong brew jongka om kum ki wei ki bayu tang ya ka mat kim yo pat ya ka jinglong bat ka men sim ki brew hadin kata ha ka wei pat ka janmen ka Juli kala ya thu ba ka kemi jongka ka Angela ha kata ka met kala ya lam ya ka sha ka wei ka hotel ha ka ba ka Angela kala ong bakin le ya kendu kerpang ya wei brew na ka benta jongka Henry ka Angela ka balong ka kemi jongka kala maham lupa ya ka Juli ba ka deban le phumut phumat bha bat pen iru da ka dur khmat ba phu samrkhi khnang ba ka yo kan yat bha shakman bat hadin ba kilarung bat shongkai hapo kata ka hotel namar ba ka long ru ka mit ka ba kriat bha ka Juli kala shushong sngap jar bat pet saudong jong kata ka hotel kala yo ya ka we ka brew ka ba shong persha hajing khang yet bat ka ba phong ya ka sopti rongping ka ba jam harengkat ka pela sha hakti bat kala ong haba ka pet ya kata ka brew katno ka jing jam nuat bat kumba ka day na ka wei pat ka perthai bat mars nyu ya ka Juli kata ka brew kala remunya ka Henry ka Juli kam syam lanut ban pet persya ya ka kala phai no sha wei pat bat kat ba ka kemi jongka kadang ya kran bat utau brew
Ka Jolie kala yang bat shenya ha ka kenro. Na ba kala sngo shepting lupa bat ki kho siu jongka kila kenyu. Henry Sash pang kata ka briu ba ka yo I kala wan shajan ban kren yaka. Henry ka Jolie kala shepting ban kren yaka. Namar ba ka dan lang bat ka Angela kabala longkum ka kemi jongka. Kumta kam syam lanut ban ong bat ban jubab ya kata ka briu. Kata ka briu kala pej bahaya ki khamat jongka. Bat kala pen ituru yalade ba ka dei ka magi. Ka magi kala kali biang I kumba phila thaj ba. Nepi ko ba mi ai. Henry hamar ba ka Jolie kala mut ban jubab ya ka magi. Ka kemi jongka kala tan na ki kti jongka. Bat ong ya ka Jolie ba kan kiu be shajrong. Bat wat kren yono ru lej bet sha ka kamera ars pa saw. Kumta ka Jolie kam syam layo lat shu ban ye kren bat ka magi. Henry ka magi kala dap ban so thu kumta kala budin ya ka Jolie. Bat kala I wood ya ka wei ka kot barit ha ka Jolie. Bala tho lupa number phone jongka. Ka magi kala ong bala da pisong shifting lan ya jai ai. Kol be yanga bat ngan sayirap ya pi. Kumta ka Jolie klem da ong ai da ka jing so kya men sim kala len. Henry on da kala phai biang ki khmat sha ka magi. Ka yo I ba ka magi kadang yang sa hang ta. Bat kala shupe ya ki dur khmat ba diaw jongka. Ka Jolie tang merirung ha kata ka kamera. Kikti ki kejat jongka kila kem dai tha. Bat ka men simru hapo ka yam. Bat kat badang ya ki por bat kisnam. Ka Jolie kala dap arpos nam karta. Bat ka Angela kala ya thu haba ki briu ki kili. Ba ka Jolie ka de ka kun ksiu jongka. Bat kala jaru ha ka we ka sngi ba ka Jolie. Kat ba kadang ya surok kala kem telot. Bat kala ka lonsen dan kru. Bat onda kala kendit benreu nang ta. Kala syampen ban ba kala dan hajing tia hospital. Bat ha kata kapor ka nos kala samerki. Bat kala keliru ya ka sya ime jong pi. Ka Jolie kala ong ba ka kemi jong ka klem wan. Henry Sash pang hadin kata ka doktor kala wan pek ya ka. Bat kala yathu ba kala arman. Ka Jolie marsentip ya kata na ka doktor. Kala sngokum ban yap na ba ka mensim jong ka kala kia. Bat ki umat ru kila syutuj na ki khmat jong ka. Kala syuyam bat paj danut na ba ka jing im tang hashi kelimat kala kala. Na ba wat ya ka jing long samla kampat yomat. Kala ngat ban ha ka kertan long kemi. Da ke aiken kan besa yala de bat yalai jong ikun. Anda kala kha. Namar kane ka apot bala sosat baha. Kala phone bat ajing tip sha ka magi. Ba ka dan hapo hospital bat ka dan kam ya ka. Haba ka magi kala yo sngo ya kata bat ya ka sur batulot jong ka Jolie. Kala kali ya ka baja ayu. Bat mars niya thu ka Jolie. Ka magi kala pen speed bahaban wan sha hospital. Tang maria poi sha hospital bat bala ya thuru ka doktor ba ka Jolie kala armat. Ka magi da ka jinglingo bat sngosi. Ki umat jong ka kila syutun. Kumta ka Jolie kala ong ba kam kwa ban kha yai tai khulung. Henry kala pen so thu bat penjajai ya ka Jolie. Bat kala ya lam sendon ya ka Jolie sha ying jong ka. Bat de ha kata ka por fast tan ha ka jing im jong ka. Ba ka Jolie ka yo la ka jong ka jing thia. Ki jing bamba khluj bat ki babang. Bat kala laj na uslap upria. Na ba baro shi kata ha ka jing im jong ka. Kampat juyo mat bakum kane ka jing im ka bamenta. Na ba la shusa tang hai ying trap barit. Bat la shusa khayi shane shatai. Tang ban bit ban biang ka Angela. Henry hadin ka to kanya sngi ka magi. Kala itu ya ka Jolie. Baladan ka we ka nas ka bapun ya ka. Bat ka balayo ya ka we ka dur. Da ka bapentik na. Badai ka Jolie men ba kadang khulung. Ha ka baladan ka we ka briu ka badang khat khandai snam men shwa. Ka bala kha bat bret yalai jong ikun. Da ka bakal lany ha ka blanket. Bat kata ka briu ka de ka Kelar Johnson. Haba ka Jolie kala yo sngo ya kata. Kala kende ka mensim dik sngo kumban betai. Na bala pentik na badai maka ka khulung. Ka bala sha bret men shwa. Ha ka kemi jong ka bakar teng ka Kelar Johnson. Badai hang ta ba ka Jolie ka ong. Peleng lakha ya ka sha ka perthai. Na ka benta ka jing sosi bat kordet. Om na ka benta ka jing so. Parlok nyala poi sha ka bakut. Lada pisong tenat ya ka khana. Wat glad ban share, like bat subscribe ya ka channel kuble ya pi baro.